Ôi lại sortar là sortar halong tin à. Mình đầu quay cái đó chẳng. Mình đâu quay. Ma ginang gini menang keng. Habot ni nang ma sang bot uik ni. Ui chích ra là. Ayo. Làm vậy thì vậy như thôi mày tạm đi. Chỉ bun nó lát lắm. Lạ bực ra là gì? Hay đi. Apa nang karang kong. Thà. Ôi mà ta cho kinh ninh đến cho mình. Ma. Ma kerja dah. Say ma friend ma. Mandora. Yola. Yola. Mai chini nang mai. To nagaleng jongi ka nong snong rengkat bat kini kilong kemi mentah ka step ka bedai khat sau tarik benai ba khat ar jar sau kimi dang step ban per khoj iki plastik apo ka snong ka thau ka jongi te nagaleng jong kilong kemi ki arenti bat kumju ro ki labu da ka fine ya kilong kemi ki ba klem mi ban tam plastik ha chisin ha katayo ba ar jong man lau benai te kani kadai karai jong kini kilong kemi rengkat bat kinong chong snong ka khnang ba ban penlong ya ka snong ban khoj ban suba ban light no plastik tengi kerpat ro ya ka office ba dai pe ha ka be dai bat kane ba ngidon kam ba ka snong jongi kan light no plastik tengi kerman ba nakaleng jong phiro kan lada don ka kalat kalenti singa bhaban yarap lem yangi ba lengba kane ka plastik ngela ban sna ha gijing sya ban penmi ya ki ai ki jing non kam lengba kane ka plastik ladang idon ki kor ki bor tengi kerpat nakaleng jong ka office ba dai pe ba singa bhaban yarap lem ba kini kilong kemiro kin long ka jing mentoy lengba ka jing pen khoj lengba da ka jing ya trelang jong jong ki ni kermen ro ba nakaleng jong ka office ba dai pe ba kiwei ki ba don mentah ha ka ba wanra ya ka khoj ka subah apo ka snong ka thau kumju ro apo ka dong ka snong ba nakaleng jong phi phin pe kham kerpang namar ba ngila persang hi ban pen khoj ya ka snong ka thau ya ka madan ni lekai ya ka school ya ka longyeng ka jongi ba barok longyeng ka jongi apo ka ne ka snong nong umkap ba kan long kan nuksa na kamta kiwei ki para marjan marpa ki badon hajan kini ki snong ki thau ki jongi bat kumju ro ba kane ka snong jongi ni kwa aba koi ka sngi kan long kum ka snong ka ba model of village lene model village jong lene ka snong ka ba nuksa namta kiwei ki para nong snong teng kerpat ya kini ki long kumi ro ba kila don kila mi renti menta lada kimi renti ro kila bu daka jingtho ne daka anya po ka snong ba manla kino kilong kimi kiba absent kin sim da ka fine te menta ka step kila sim ya ka kila mi renti bat kila ya teli ro bantam ki plastik na baro saudong saukun jong kene ka snong pan ngi kermen ro bakane ka jing sedang jong kini kilong kimi jongi kan long ka nuksa na mta ki wik snong ki ban but ya kene ka nuksa ka bobha ban light no plastik kadai ka kamram jongi kinong jong snong bat hamanla ka wik long ying kau iwei ibriu ba ngidei ban long kibriu ki balong disiplin ya lejong kam tam ban bread plumar bread pathar ya below plastik lene ya ki plastik ki babam na ki chips na ki kino ki jing bam kai jong ki khna te kane kade ki nuksa ka ba ngidon kam ba ka perthei ka don kam ya ka jing le khuj khnang ba ngiyo yu liar ban ya ka liar ka ban ring hapo ka donut hapo ka mensim ko jongi lengba ka liar ka bakhuj te ngidon kam ya ka jing khuj ngin yo ya ka met ka bakhuj bakhia ngin yo ru ya ka snong ka bakhuj ka basuba